Haka gospel kat kum yo anes ni asngo ban ni I ba kum no Jisu na ka wei ka por sa ka wei ka por upen itu ila de upen pau ila de hangi ki khun ban reu hakal nong ka ban reu ni asngo ban u Jisu yai ban ila de ba udai pu jong ka ching em ha baro kal nong ban reu Jisu yai ong ila de ba udai pu jong ka ching em bat hakal nong ka ba sipo ka bangi asngo ha ka gospel menen ka sngi manta ka sngi ka gospel manta ka sngi Jisu yai ong ila de ba udai unong aplang brot bat mangi pat ngilong kilang brot jong Jisu mangingi dei kilang brot baru Jisu udai unong ap lang brot hakene kal nong ka basi pau juga gospel yu Yohanes ka bangila yo sngo menen ka bangila yo sngo mentakasi u Jisu uyai ong yala de ba udai unong ap lang brot hak ba kum unong ap lang brot u itu ya kilang brot ki jok u itu ya ngap ya pi wei pa wei bat ngiru kum kilang brot yu Jisu ni itu ya u Jisu kum unong ap lang brot jungi baru Jisu ong ba unong ap lang brot ukloi ban IT yala ka jong ke cm nak ban tai kilang brot bada shisha kata kadai ke bau Jisu ule u IT yala ke jing em nak banta jenga ba jong pi u syak penyap nak banta jenga ba jong pi kilang brod ki ba e jong u